Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Joint Action Committee ka Bakantup ya ka Khasi Students Union, ka Hinyo Trep Youth Council, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, lembat ki khon ki hajar jong hima soyong, ha ka khan riu tarik unai lor arjar khat khandai, kila dawa ya ka Khasi Hills Autonomous District Council, bakadei ban penhiar khet no mardor hapo shitio yau lengdo jong ka hima soyong, uba bashempang thaba, halor ka jingkeno, ba udon kti ban dieto sop ya ka shnat hima nongwa, mautamur, barokawai, syaka hima jirang, klem ka jingtip jong ki khon ki hajar jong ka hima. U chairman jong ka JAC usamla pas bahalang kharengi ha ka jing keren bat kilat pathai kubor hadin ka jing kendu yau chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba tenwal khar ulai tho ba ka JAC kalalap ya kani ka jing le lendet jong lengdok ka hima soyong lengba ka jubab right to information bakalayo na ka office jong lengdok ka hima soyong ha ka arpunyo tarik unailar arjar khat khandai. Kat kum gani ke jubab RTI ke JAC kelalap ru bahaka khat nyu tarik uyayong arjar khatsan laya soy ke jing IT bat shimti hima ha kamra jong u executive member barim ke district council uba pei ya katan elaka ya kabala sakhi tangda ulengdo ke hima soyong uba bashempang thaba uba PS jana baruba S janong nakaliang jong hima soyong kat ba nakaliang jong hima jirang la sakhi tangda us em te nakaliang jong ngila bu ya kani ka kimat jing dawa hakmat jong suyem kaban kong kolong ba de ban weng mador ya uni ulengdo basempang thaba halor ki kajing ai ti sop ya ka wei na kisnat hima sya ka hima jirang kem na tip ki khun ki hajar jong ka hima soyong hi borok wei bar kolong ba de ban pelong da kajing jiet lengdo da ubat mai nginam priang shu ban chuthung da ki acting lengdo namar ba acting lengdo hakini ki benai la de ngi tang hapo alai benai laingot ki acting lingdo ngiyo hapo hima soyong tementang ina priang ya acting lingdo de ban pelong mai da ka jingjit lingdo ka bathamai namaru acting lingdo unumla ban sol ikini ka problem jong kani ka jong ka hima hi berwai bai kendo u acting lingdo unumla hi ban weng ya ka jinge jong ki khon ki hajar jong ka hima hi borok wei te nakaliang jongi ngila ora ro ka ngila pandu ka jing pensyai na UCEM halor ka jing penskem jong ka district council ya kani ka jing ya IT ka hima soyong sya ka hima jirang te nakaliang jong UCEM ruang ba ulas nukhia halor kini kikam kam datip da ka isi la penskem kerki ya kani ka jing IT ya ta ka snat hima nang wa motomur sya ka hima jirang te UCEM ru lapan pau ka jing sukhia bat ulada ong hiru bakani ke kam ke bakhia ha du kata enam la hiru banya sim kerki bat ulah kula ringi dak nuru klekat bala in khot ki isi ban in pendap ya kini ke kam kabidai bat ke jing IT sop jong ba sampang thaba ya ka snat hima nang wa tumur sya ka hima jirang kamra tip ikun ki hajar jong ka hima sayong hi borok wei te kata kadai bang yo ya ka jing kular ka jing ken ka jongi bat usiam tengi kermen ba hapo jong ni nai nakaliang jongi ka hinong ilam jong ka GSC rekat bat ki no kersian jongi di balayawan lang hani kapur ba hapo jong ni bunai ngila di ban i ba ka isi kala di ban syong ban ya perkhat nak mata ka kam jong ka hima soyong lada ka isi kamle yei kadang syong klikti ka shimsting halor kini ki kam ngimban se baniaj pat kiwe gilat klenti ka kham tange la se ngi haban lek syaki khun ki hajar ba maki kin sa syem yagrai ayu ngi bari banle halor kini ki kam sop jong u banchapang thaba welong ulengdo jong hima sayong hadu mentah isim ya kane bakadai ke isu ka ba kia hadu tata namar ba kane kadai ba ka jing IT saka hima jirang kalong ban kumba IT saka asam namar ba kane kadai ka jaka ka bayatang khu ber ka asam lengba ka jing IT jong ne u lengdo basampang thaba saka hima jirang kalong ka kabu ka bakrau ya ka asam bakan sim kane bakan kri no kumbala batai na liang chairman men te kumba kalong menta ki banta jong ka ranigit ki banta jong akolan ki banta jong korcuk ki banta jong ka nagrabil baro kita ki hima soyong hendai bun ba la ngile chatai menta la snali ying lot daki khat asam la kni lot daki khat asam la long trai ru daki khat asam
Ti nakaliang jongi ngimsuk ba kibenta jong kahima sa yong kelek na usigui pat gijai bilril. Horket hudang ya kane ka benta nakaliang jongi ngidawa. Bangi di banyo ya kane ka jaka. Ban nakaliang ni jongi ngidawa ru ya diskusil kumbala batai mene. Bakari ban penkloy ya ne kam ada kam penkloy nakaliang jongi nginsim dak senjam ke batang et. Ban haju ka poru ngayai ban hang ne. Ba kahima jirang lakam nom no kadim pen pai no kam kloy ya kahima soyong. Namar kumbalong menta. Ke ka ba kahima jirang kan le. Namar kikot kisla ke bambiang basyus ya san lengba kalong kumakot song sana basyus san. Ti lengba ka jingile jongki kalong tolong mina pana ya kane kam hima sima jongki. Ti ka hima jirang kan pen kloy kat bala ban pai no hima soyong. Bat nakaliang soyong kan sim mikila king ti ban penyo biang ki jaka kandong kan ti la jong caka hima soyong.